Me dang biang. Nga dang biang ïa me. Nga khuslai tu na ïa me. Khuslai ïa nga. Me, katni me dang. Sis, peit. Nga, ngam ju buaid. Ka, peit, ym pat buaid. Ai, kti ne. Kti ne. Biang. Kti ne. Dang ïa la jong re mem la ïeng. Peit. Ma nga. Nga dang biang. Ma ngan leh aïu me ïa me, sbit ka lok kan ïa me ïa me. Sa ïa ka lok ruting me. Ka lok lada ka tim talak. Talak, talak me ba ïa dom ka lok sa poi di sat du ka ne me ka tar. Jai jai mo, wei tu briew than me, wei tu briew. Das me. Jai. Te. Me li on ïa nga? Ah, poi ïa me. Ah, poi ïa nga te. Okay, nga te ngam leit ruh sha ïing me. Sa ïa deal hi me bad ka lok me, nga hap ïa deal bad. Nga pat don lok ruh me. Nga deal marwei. No problem. Okay. Bye. Good night. Dang okay ong me. I'm all right, yeah. Ane shano tip ka kmie. Ïing trai. Ka la byrbaw. Ka la byrbaw ba ïa nga ba nga buaid. Mynsngi mynsngi. Taba khlem poi ïing. Oh no. Enjoy. Mynta te la shah destroy. Te kane ba nga te. Ngan pyneh beit pat. Balei nga ngam buaid. Ngan ong beit. Ah. Ah. Ni la kata por pat wan. Ynda wan shibit em te kynmaw la buaid beit. Eh, man wan se wan, te la buaid em. Ngan sdieh tyrkhong mynta ba sdieh doh tir. Oh, me la wan? La hun ka jamiet. La buaid em? Mano buaid? Ngam ju buaid. Haba nga wan ha ïing, nga wan da ka jingtip briew. Tip briew, tip briew? Hato la tu ïit khmat ngan peit? Phim ngeit? Biang em? Nga long ïa phi, nga wan da ka jingtip briew. Da ong ruh bym ju ngeit. Tharai sniew beit ïa nga. Bakla tu. Dei ka shuki hi. Karkhi lem tu bym ur shuh. Bym jan nga. Bam ke. Kyrheh. Khat shuh se khat, teng tu se. Nga khat kynjei, peit. Peit shuh kein phi bam ha ei. Ha? Peit shuh kein phi bam ha ei. Ei. Kmie, ka pliang kumno ka kynriah mynta? Tip, ka don jingim ong trai ka kynriah na tu shuh tu. Oh, imat ma. Eh, Jyllaw. Oi. Sap shane. Ngam tang hap leit jingleit te sa shet ka ja, shet jhur, shet tiar, shet jaiñ, shet ïing ma. Oh no. Ngan leit ñiong ah, la slem. Eh, haba me la tip ba da wad lok hap sait jaiñ, hap sait ïing, hap sait tiar, hap sait ja, hap sait jhur. Te balei me dang wad lok? He? Balei me dang wad lok? Katno sien la dep ong ïa me ba wat pat wad lok, me pat wad lok shi wad lok, wad lok shi wad lok. Mynta mano ba jynjar, jynjar ma me em? He? He? Ïa kpa. Oi. Mano katu ba ïaid bad phi mynnin? Mano? Ma phi kein katu kynthei mynnin? Oh no. Kynthei ïu? Tip ma phi kein, mano katu kynthei? Mynno nga ïaid kynthei mynnin? Ngam ju tip re ba phi la ïaid kynthei da kawei nalor jong nga ruh. Ni mynno nga ïaid? Tip shano nga ba phi kein phi ïaid bad no kato. Nga kam ïaid nga shisha hi. Wat ka kyrteng ruh nga la tip ka kyrteng kaei. Kyrteng? La ka ïa bat kti. Phong ka pateng kaba ïong ka shirt kaba lieh. Oh no. Ni nga kam ïaid nga bad no bad no shisha hi. Wat ju thok, nga la ïohi da la ki jong ki khmat. Mynno, mynno nga kam ïaid nga shisha hi. Tip shano nga phi kein ïaid mynno. Ka kyrteng mynno? Ka kyrteng ka Dari. Dari? Hooid. Ani ngam don nga paralok Dari, ma Dari, Dari. Don re Dari, ani ngam don nga shisha hong. Wat ju thok. Ngam thok re shisha se. Ka bym ngeit, bym ngeit re. Ngam ngeit re, nga la ïohi da la ki jong ki khmat ba ïa ïaid lang. Kumno ngam pynsuh. Hei bi. Nga ïohi ha jingphohsniew. Hei? Ha jingphohsniew. Jingphohsniew? Bit nga mut, nga mut dei shisha. Ka mut phi don shisha kein phi la tieng em? Don re, ban da don nga tieng namar bym dei te. Oh, ngan ber da ka phenyl. To ïa phet ko bseiñ. To ïa phet ko khñiang ko ksiah. Wat ju wan rung ha ïing khamtam ki ñiang ñiuh. Ba dait lut, ba skuiñ lut. Ko ksuid ko khrei wat ju wan rung ha ïing. Phuit. Pa. Ani ba nga jingsmat. Ni te hooid se. Te smat kiad em? Em kmie. Mynta sngi dei dry day. Sngi kha Mahatma Gandhi. Oh, da phi ong kumta em? Mynnin em kpa nga wan interview nga ïoh kawei question te. Ba, kumno u Mahatma Gandhi u dei u kpa ka ri u dang shah pynïap te? Kata. Hooid. Kini shim sumsar. Shim. Kdiah wei sih barit. Shim. Te kdiah kham rit shisha itu. Shim. Nga ruh ngam tip ruh kein phi. Ni kane nga la mut la batai mo tangba ïa la jong ruh ym tip hi re. Te katto ka kam. Haba ngam tip ruh te. Kynroi man. Ish, i kpa jong nga i buaid em ta sngi namar ka dei ka birthday jong Mahatma Gandhi. I ong ba ka dei ka dry day. Lympok hi ba la nung kane ka sngi ruh ba i lait dih kiad. Te ka jar ka la don hato ka jingtah hato ba bang. Ni nga la kwah ba in wan noh kata rim pat wan shen da pynjot ba shuki shuki. Kmie. Oh, kmie. Kmie. Oi, tai la wan. Oh, kmie. Oi. Ani kpa phi la. Heh? Hello, baby. I'm coming home. Oh my gosh, you're so beautiful tonight. Kumno phi ong mynta sngi ka dei dry day? Ba dei birthday Mahatma Gandhi. Phi ïoh kiad lano pat? Me ïoh na wine store te. Thied blah.